ban nang pynthikna ïa ka jingpoi ki lad jingïarap sha ki paidbah lyngba ka jingïarap kaba kyrpang jong ka sorkar kaba la tip kum ka Chief Minister Special Development Fund, kaba dei ka skhim kaba la buh kyrpang ban kyrshan ïa ki paidbah ha kylleng ki jaka jong ka jylla. Mynta ka sngi u Myntri Rangbah ka sorkar jylla u Conrad Kongkal Sangma u la ai jingïarap sha ki paidbah ha Ri Lum Garo kaba la pynlong ïa ka program ha ïing sah jong u ha Tura ha West Garo Hills. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Myntri Rangbah u la ong ba kane ka skhim ka dei kaba la thaw kyrpang na ka bynta ban pynpoi ïa ki jingïarap kiba kyrpang sha ki paidbah, wat la ka sorkar kam lah ban pynhun pura ïa ka jingangnud jong ki paidbah lyngba ki skhim sorkar, hynrei ka sorkar ka dang ïakhun beit na ka por sha ka por ban wanrah ïa ki jingmyntoi na ka bynta ki paidbah ka jylla, ym tang na ka Chief Minister Special Development Fund. Hynrei ka sorkar ka ïarap ruh ïa ki paidbah lyngba ki skhim sorkar kiba don na ki tnat sorkar bapher bapher, kaba long ym tang ha kawei ka jaka ne ka thaiñ. Hynrei ka sorkar ka pynpoi ïa kine ki jingïarap ha Ri Lum Garo, ha Ri Lum Khasi bad kumjuh ruh ha Ri Lum Jaiñtia. U Myntri Rangbah u la pynpaw ruh ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki officer jong ka Chief Minister Secretariat namar ka jingtrei shitom jong ki ban pynlong ïa kane ka program kaba jop bad kaba wanrah ka jingmyntoi shibun ïa ki paidbah ka jylla. Bad u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa ki paidbah kiba bteng ban ai ka jingkyrshan ïa ka sorkar. Angni bemang thoran ar marak wah dagi ding thaman changa chingni Chief Minister khona men mathel na na men khusiuk be changa chingna da oya CMS step kho chingna dita somer ni gisep on tharak kini ar khodak kiot na hani na na men chingna Chief Minister khona men mathel na khusiuk be aro chingni ramarang amen nambing ha minia wa CMS step ni through bang a dak chakne rang khomat nenga aro changa gam bege jolo wa changa bini scheme rang kho bang en mana ha ni gam ni sang sa thai ang na ding thaman chai scheme kho on thai ni gam ding thaman cha chingni Chief Minister kho amara pak khona men mathel. Scheme rang kho swalinga. Kuni ma dalo ya program ko mata ni sumani da. Bak bata sumayo mandira mara maina Chief Minister chingna chingni scheme ko sanction ka jainga. Maina bia ko na na ninga chingna jainga. Lagi mandirang sabarang.